dak jingtip bat banyo yaki khubor ki man lagasngi subscribe ya ute bor channel ki pulit jongka patna bahap hapo ka state Bihar kilayo ban kam hadu nyungut ki breu kentup ya saungut ki badai ki candidate student haka bedai bat ka jinglik jongka question paper NEET National Entrance Eligibility Test Undergraduate lane ka paper NEET layatu ki khubor narithor loong ba uba supply kini ki question paper ubu uba hap ban siu hadu lai pu ar lak away na banta way u candidate kani ke exam jongka NEET NEET kelas dang nadu ka santarik banai me mentau 6,000 arpsau bat ya ka result la declare haka sautarik u banai Jun mentah gini kisngi kelami kejing yaki bat kejing protes ke serkai bha hapo India bat khamtam ha Bihar halor kejing laitu kini ki question paper itu ki khubor ba arngot na kini ki bala syakem ki ba keteng Nitish Kumar bat u Amit Anand ki ki bala tip keteng kum ki gang halor kini kejing leak ke NEET NEET paper namar kini kila dawa hadu live arlak tam ya ki bakwa aban yo ya kani ka paper haka jing pla jong kini ki arngot Nitish bat u Amit ki laong ba kilai kontak bat way ubriu uba kerteng Sikandar Prasad Yadav Bendu batrai kum u junior engineer ha Bihar Danapur Town Council meru ude way ubalai dan ketilang ha kani ka kam ban penlaj tu ya kani ka paper ong ki khubor narithor haka sautarik ume shua kasngi ban yale ya kani ka NEET exam layathu bha kini ki laingot saungot ki balai plan ban yakendu hakwe ke guest house hakaba Nitish Kumar bat u Amit Anand kila ready bat kila pendiang lot nadong sandong ya kini ki question paper ki candidate ki balayo ya ki question paper hak jing pla jongki kila pla bat kila yathu ki ong ba onda kila don hak jaka ban yele ya kata ke exam kila yo ya kata ke paper kebayadai bit tik bat ke question paper keba kila yo lupa sa way pat napdeng kini isaungot ki badon kiti ha kani ka kam udai Anurag Yadav ubadai upersa jong u Sikandar Prasad uni ula penkre banyele ya kani ke exam na kota Rajasthan ha ke jing pla jong u ha ki pulit ru ula ong ba uyo ya ka question paper lingba umama jong u Sikandar Prasad ya kani ka kam la IT menta ha ka CBI ban perlong ya ke jing tokit ke babnia pan lap shu ya ki bedan kti hagajing like tu kani question paper NEET layatu ki khubor baki pulit special task force jongka state Uttar Pradesh kilayo kem saya uwei ubriu ubala tip kerteng kum urabi atri la ong ki khubor na ki pulit ba urabi atri ulla bandai uwei mastamain halor jongka ni gajing like tu ka question paper NEET dei ubala jule yakini ki kam hakiway pat kisnem baladap da ka ba u upload ya ki sol question paper haki social media link ba ka network bala ai kerteng self gang uni ulasha kemru haki pulit jong ka Delhi crime brand house nam arjar khatar haki case like tu ya ki question paper medical entrance exam kejing protest menta kadang sirkai bha na kalyang ki pulit ru kelas dang banang yo kem shushu ya ki badan keti kumban chupin kan mau bakani keju ke exam kal penlong haki center hapo meklearu kila don ketu kat ni ki center kum hajuai bat haribhoi ibam sem lalong renti bha haka jing penyaj khamtam haka bedei bat ki question paper hadu balaun ra ya ka jing protest jong ki khna ki be khon ya ka ne ke entrance exam menta habalami kum kini ki jingja ka National Testing Agency ka hab ban sim ya ke jingkit kli halor ke jing bam yaj bai yaj renti kani ke exam na ka banta ki arpholak ngot ki khna puli ki badon ke jingmu ban puli medical kum kini ke jingja la long gumbala le kai bat ke jing im lani ka future jong ki khon samla ki badon ke jing thmu ka bakraw na ka banta ke career jongki ke jingkli kalong hatu ka sarkar kan sim jingkit kli ban penlong biang da ka we ke exam na banta kani lani kan pedang bej ya ka result baladap declare layatu susu ki khubor lingba ka jingwat benia lalap ba Henry punyongot ki candidate ki balayo full mark kata ka mamot newspa arpau naka newspa arpau ya mata kani ka kam la simti da ka CBI bat ki ki result ki ban senang mi senang pau ngan sedang ai ka jing update syapi bat ya menta tangkat ni khublai shibon